Ka jingïakop khwai khabam jaka ha Mawmithit. Te mynta ka sngi nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba ju peit ïa ki notice khwai ha kane ka channel John Kharbani Production. Te paralok, mynta ngin ym pynslem, ngin ïaid noh beit shakhmat haba ïadei bad ka notice khwai. Ka jingïakop khwai khabam un pynïaid da ki saw ngut shi paralok. Ka jaka ha ka pung shnong ha Mawmithit ha ki 13 tarik bnai ba 6 snem 2026. Bad ka por sdang khwai kan long kumne, 9 baje haduh 3 baje nohphai sngi. Bad ka tiket ha kata ka sngi kan long kumne, harum 500 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize ha kata ka sngi ki long kumne, uba ïoh ïa ka dohkha kaba heh duh lane uba wan first un ïoh 1,10,000, bad uba wan ba ar un ïoh 20,000, bad uba wan ba lai un ïoh 5,000. Bad nalor kitei ki prize haneng, pyndon biang sa ki consolation prize. Bad ïa kita ki consolation prize la phiah kumne harum, group A, B, C bad D. Ha group A, ba nyngkong un ïoh 1,000, ba ar 1,000, lai 1,000, saw 1,000, san 1,000. Group B, ba nyngkong 1,000, ar 1,000, lai 1,000, saw 1,000, san 1,000. Group C, ba nyngkong 1,000, ba ar 1,000, ba lai 1,000, ba saw 1,000, san 1,000. Group D, ba nyngkong 1,000, ba ar 1,000, ba lai 1,000, ba saw 1,000, ba san 1,000. Bad un don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Uba wan nyngkong ha katei ka lucky draw un ïoh 1 lak, uba wan ba ar un ïoh 20,000. Bad kan don ruh ka consolation prize. Ka consolation kin ïoh san ngut, te ka mut 1,000 uwei. Un pan lehkai ïa ka ha ka por 2 baje. Ki tiket kin long kumne, 100 shi tiket, 200 lai tiket. Te paralok rawon, sngap bha, kane ka long ka jingpynbna kaba kham donkam. Un die ïa ki tiket ha ka 13 tarik bnai ba 6 snem 2026 ha ka por 5 baje mynstep. Ka por ban rung shapung kan dei ha ka por 4:30 mynstep. Un theh dohkha thymmai ha ka 8 tarik bnai ba 6 snem 2026 ha ka por 7 baje mynstep. Ki kyndon khwai kin long kumba ju long ha ki competition khwai. Ka parking kali ka dei ha syndah jong ka pung. Ym shah ïa kiba nabar shnong ban wan die jingdie, lait noh tang kiba die tiar khwai. Bad ka pung ka dei tang kawei. Te paralok, lada phi don kino kino ka jingbymsngewthuh lane ka jingbymshai haba ïadei bad kane ka video, te sa phone ha kine ki number kiba ngi la dep buh harum. Te tang kine ki video paralok, te nga sngewbha ban kyrpad ïa kito kiba dang thymmai ha kane ka channel, te sngewbha sa subscribe ïa kane ka channel bad share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi khnang kin dup tip ïa kane ka notice khwai. Te tang kine ki video paralok, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.